para bangai beek ken men ki beek hau try Jesus Christ ko ki para ki beek hau try Jesus Christ ki kon besus pa jong belai ki beek ki jong try nadu ki long kpa hadu ki long kemi ki kon samla ken tebat shen rang ki hab ki baret hakane ka por ke bakenta ngadon ban ong yifi ngadon ban ya thu apedeng jong pi ngadon ban pensngiao hapedeng jong pi jong kane ka por ke bakenta sim jong utrai sim bakoi sim ublai wan ra ka khubor ubu ka do not jonga shet ka do not jonga bat khi ke men sim jonga tui ka do not jonga ban pensngiao hapedeng jong pi ban ya thu hapedeng jong pi ban ong hakane ka por hapedeng jong pi ki bayot sngiao ki ba shashkor hakane ka por ka bakanta sim jong try ong kumne sim khoi ublai sim jong utrai sim khoi ublai ong kumne ki kristan hakane ki sngi bakatto hakane ki ya ki bakatto hakane ki por ki bakatto ki banget ki jong try hakane ki ya ki sngi ki por ki bakatto ka jing it ka banding kong kala jak naki ka jing it ka banding kong kam don shu haki ka jing it ka banding kong kim syam shu yaka ki shekri yo belai ki shekri da kata ka jing melin ki lech che jing yaseng ki lech da kata ka jing melin ki ruai ban yaro yo belai ban mane yo try ki ruai da kata ka jing melin ka jing it ka banding kong kam don shu aki ka jing it ka banding kong kala jak naki ka jing it ka banding kong kim syam shu yaka sim jong try sim belai sim khoi utrai ong kumne kane ka por ngan ya thu bangan pensnyao hapdeng jong pi ko ki banget ki jong try ko ki ba it ki jong belai ko ki khon ki ba suspa ki jong try wat ye ka tu ka jing it ka banding kong wat hadu banda syam ye ka tu ka jing it ka banding kong yang scam haka jing it ka banding kong but scam haka tu ka jing it ka banding kong wat kan ria na ka tu ka jing it ka banding kong wat pelai ye ka tu ka jing it ka banding kong wat e no ye ka jing it ka banding kong yai ne minor haka jing it ka banding kong haka ka jing it ka banding kong ka pi syam ban syakri utrai dekat donut dekat mensim dekat umat ke batiang dekat umat ke babang kadang jing it ke banding kong wa pi syam naduk ke banding kong ban syakri utrai dekat jing it yang skam yai ne minot haka jing it ke banding kong ngaong pi ne ka por ke bakenta ladadon ka tin jong blai hajan jong pi ladadon ka bible hajan jong pi pulih lang bat nga kena kapor ye ka bangadon ban pulih ne ka ketin ka jong try hapdeng jong pi jong kena kapor ka bakenta snap ba kena ka ketin ka jong belai ka keren ning kong ni ka jing em jong bat ka keren ye pi ki bayot sngau ba sha skor ha kena kapor ka bakenta ka benta ne ka ketin ka jong belai ka dei na kitab sam chispa arpun riu ka de khat ka basan kini kentin ki long ki babang kini kentin ke long ke batiang kini kentin ke long ke bakordor shisha to shashkor to ngap bat to pediang ai jakaro ye de kete khot kene ke ketin ke jong blai ka bangadon ban pulih hapdeng jong pi ngap shashkor bani kentin ke baong kumne kita ki babet haka jing jao umat kin yo ot haka jing kemen Yaro itrai. Hallelujah. Kita ki babet haga jingjau umat. Daga jingjau umat. Kin yo ot, kin yo lum. Daga jingkemen. Haga jingkemen. Ong ka ketien ka jong trai.
ong ka ketien ke jo belai. Para bangai be ke jing ik ke baning kong ya kau pilamat. Ke jing ik ke baning kong ba pisham. Ke jing ik ke baning kong ba piliok pediang. Ke jing ik ke baning kong ba mensyua kau pidon. Pila sngau thu. Pila sngau thu ba. Ke jing ik ke baning kong. Mensyua hau pi duai. Pim kuak syuk bakan kut nok ke jing duai. Hawa pi ruai ru. Ban mani yo try. Ban yaro yo try. Pim kuak syuk ban penkut. Iki jing ruai ban mani ban yaro yo try. Hawa pi pulih ke ketien ke job belai. Pi syam ke jing ik. Pi syam ke jing bang. Pi syam ke jing tiang. Hawa pi duai ru. Pi duai de ke jing ik. Pi syam ke jing bang ke jing duai. Pi syam ke jing tiang ke jing duai. Pi syam ke jing tengan ke jing duai. Pi sngau ba ka bor ka jong blai ka trai hapi men ba pi dang yai ne ha ka jing ik ke bening kong. Na ong i pi ne ka por ke bakan ta. Ki umat jong pi ki jau. Kanu ke bangile. Kinu ke bangile de ke bantah ka jong utrai Jesus Christ. Habe ke le de ke donut. Iku umat ngimla ban set. Balai ngong kum ta. Namar ngamat ialah di. Ngasyam ialah di. Ya kendu ialah di. Haleluya. Ya roh utrai. Ken mau para banget be. Nadu ne ke por ngong pi. Syakriyo utrai. Syakriyo balai. Daga tu ka jing ik ke baning kong ba pilamat. Ketu ka jing ik ke baning kong ba pilasyam. Ketu ka jing ik ke baning kong ba piliok pediang. Ketu jing ik ke baning kong ka pidon ka mensyua. Syakriyo utrai. Daga donut jong ka jing ik yo balai. Pi bad. Daga donut ka ba ik yo utrai. Daga jing jauh ke umat tiang. Ke umat tiba sengau tiang. Ke umat jangka jing kemen. Ke umat jangka jing tengan. Ke umat tiba sengau tiang. Haleluya. Om de ki umat sengau se. Om de ki umat kuslai. Om de ki umat jenjar. Ke jing ik ke baning kong. Hau pi syakriyo boleh dekat donut dekat mensim ke jong pi. Pin syam ke umat tiang, ke umat ke babang. Haleluya. Ya roh utrai. Kita ke babet dekat jing jauh ke umat. Kin syam ke jing kemen. Kin yo ot ke jing kemen. Kin syam ke jing kemen. Kin yo pediang ke jing kemen. Kin yo ot ke jing kemen. Nga ong pi. La da pi le e ka mon ke jong trai. La pi le e ka mon ke jong belai. La pi le e ka mon ke jong trai. Hau pi le dengan nadu ka donut. Nadu ke mensim. Da ka jing ik pi le e ka mon ke jong belai. Pi mla ban set. Ik umat ke jong pi. Hau pi ik e ka mon ke jong trai. Nga ong pi le e ka mon ke jong trai. Da ka jing ik ke bening kong. Naduk ke donut, naduk ke mensip, ke jengem ke ba ai cilot, ke jengem ke ba syang ya lot, ke jengem ke ba i je ke mon ke jong try Jesus Christ. Upola apostol hikai yang ini. Upola apostol Quran yang ini. Pila ban pule ke ke por ke bakenta. Efesos riu kalau nong dekat ke ban riu. Omda ke bahasa kriha khmat kum kinong pensingau bahai ke beriu. Habangi syakriyo belai. Om dei pen singau bahai ke beriu. Hari ko bangin long ba pinlong kum ki syakriyo Christ. Ba bangi dei ki syakriyo utrai. Ki syakriyo belai. Habangi syakriyo utrai. Ngin le e kata ka ba umon yang ni. Ngin le e kata ka ba ukwa yang ni. Ngin le e kata ka ba utmu yang ni. Ngin le e kata ka ba plan ka jm jang ni. Ngin le e ka mon jang o nadu ka donut. Naduk ke mensim.
Ngin le ka mon ke jong blai. Ngin le de ka jing e. Ngin le de ka ta ka jing e. Nadu ka donot. Nadu ka mense. Ublai. Udah sngow bah eh. Ublai. Udah cham sngow bah. Khmat jong blai ke da pek shanga shipi de ka jing sngow bah. Ka donut ka jong blai ka sngow bah ye pi ka sngow bah ni la dengi le e kata ka mon jong o la dengi le e kata ka jing khmu ka jong u yangi la dengi le e kata ka jing kwa ka jong u ka jing em jong a jong pi na do ka donut na do ka men sim jong i de ka jing em ka ba ai chilot bangi le de kata ka jing e ya ka mon ka jong try de ka jing e ka ba ningkong ka bangi sham ban i yo try ka ba sham yo try ka jing e ka ba ningkong ka bangi sham yo try de ka jing e ka bangi le e kata ka mon ka jong try ublay sngoba ublay chem sngoba wat kentat ka mon jong try tapi kentat ka mon jong blay ka besniu ka ap ong Lukas nyau de khot ka balai pio ki parisi bat ke rusai ki kentat ka mon ka jong blay haba ki kentat ka mon ka jong try ki pen sniu yiladi naba om syam la pen baptis ki da ong ka ktien ka jong try ong ka ktien ka jong blay ken mau ko ki long pa ki long kemi ki kon sam la kan te bat shin rang wat kan tai ka mon jong blai wat jingai na ka mon jong blai wat kan ria na ka mon ga jong blai wat le landat ka mon ga jong try wat le bam sinyau ka mon ga jong blai ngaong e pi priang ai ka mon ga jong try kongo ai ka mon ga jong blai i de ka mon ga jong blai bat le ai ka mon ga jong try Jesus Christ le de ka donut le de ka men sim le de ka jingi Kita jing eh ke bening kau. Haleluya. Le dekat jing eh. Kita jing eh ke bening kau. Wat kentai ikamon ke jong try. Dan pi kentai ikamon ke jong belai. Pi kentai ikata ke bau utrai ong ye pi. Pi kentai ikata ke bau utrai Quran ye pi. Uji sukum no ong ini. Pulih kena pin lam. Na gospel jong Lukas henriu kalanang kada khot ke besau henriu. Balai pi khot enga atrai. Balai pi enga atrai balai pi khot enga balai pi khot enga jisu pen ban pim le ye kata ka banga mon ye pi pen ban pim ko ngo ye kata ka banga kwa ye pi pen ban pim ko ngo ye kita ka banga ong ye pi ba pi dai ban le henry pim le satya lada pim le da balai pi khot enga atrai balai pi khot enga balai pi khot enga ko jisu balai pi pan ka jingarap danga henry pim le pen ban ikitang ke banga ong ye pi pim le ikitang ke banga mon ye pi pim le ikitang ke banga kwa ye pi naro ngan ong ye pi kilek nanga ngam syam la itu ipi pi dei na ong utrai Jesus Christ ublay jongi utrai jongi u Jisu u ong kom ne gospel jong Matius nyolo nang dekat ke baar puai om ubriu baro bo ong hanga atrai bon yok poy ke hima utrai hande tang to briu balek ubale ye kai bon le un le ka mon ke jong utrai un le ka mon ke jong ublay umon ye pi para banget be ba pin bat skam me ka jing ke ban kong ublay umon ye pi pin yang skam me ka jing ke ban kong ublay umon ye pi ba pin im ha ka jing em ka jing ke ban kong ublay umon ye pi pin yai ne mi no da ka jing ke ban kong ublay umon ye pi ba pin om ken ria da ka jing ke ban kong pin shakri ublay pin i ublay pin mane ublay pin ya pin im ba ublay ba pin snyau ba ublay pin le ka mon ka jong trai pin kong yo belai daga jingit ke bading kong la pi man la pi sham haga jingem ga jumpi pi bet daga jing jah umat pin sham ga jing kaman pin yo mat ga jing kaman pin yo pdiang ga jing kaman haba pi ngai bat to le ye ka ai ka bau trai hukum yang hukum ya pi ka jingat bat ka jingla ke de ban yat rangkat Kaciti cukup arkan ya. Kom taruh kata gajingai. Lada kamdan gajingla. Kalang kebayap. Mentangi ong ngingai. Lada ngimla ikata kebau troy mon yang ini. Lada ngim kok ngo ikata kebau troy mon yang ini. Lada ngim im kata kamon ke jong troy. Lada ngim yat kata kamon ke jong troy. Kata gajingai ke jongi. Karengkat dorbat kibam ngai. Kalang kebayap akhamat ke jong troy. Mentang ong ngingai ika ketien job lai. Ngihap kok ngo ika ketin ke jong trai
Ngi hap yai, ngi hap im, ngi hap le kat kom. Ka jing keren ka ketien ka jong blai. Ka jing em ka jong a. Bat ka jing em ka jong pi. Para bangai be kisngi bangi em kisngi bakatu. Ka por ka bakatu. Ka ya ka bakatu. Shisha ngi igini kisngi ka bakanta. Ngi don hakata ka por ka bakatu. Ki kon Kristan ki bangai ka jing ka baningkong kala jak na ki. Kim Sham shu ka jing ka baningkong. Kam don shu ka jing ka baningkong haki. Ki let cha jing sang. Ki shu let ka tu ka jing malin. Ban let jing sang. Ki pule ka ketien jong blai. Kim sngau thu shu ka ketien jong trai. Kam don shu ka tu ka jing sngau bang ka jing sngau thiang. Haba ki duai ro. Ki duai ka tu ka jing duai ba ju malin ban duai. Kam don shu aki ka tu ka jing sngau syam man sem. Kam ngam shu ka ni ka jing duai. Kam ngam jiliu shu ka jing duai. Kim syam shu ka tu ka jing sngau bang ka tu ka jing sngau thiang. Kim syam shu ka tu ka jing bang jong ka jing duai. Ka dau ka lang. Lajak ka jing ka baningkong. Hallelujah. You try. Haba ki ruai you try. Ki ruai de kata jing malin. Pan pendap ika rukom. Ko ki para pangai pe. Ladau jisu nuwan. Ladau try nuwan. Kai ki banji ai fi. Kai ki banji ai ngi. So jisin nga ong pi. Nadu menta tu syak sitom. Tu pen sitom ne ka bantau try. Ketien jom blai ka keren ngi. Pilipi chilang na karbar po kundai. Happy la ai ne mentau Chris. Om tang ban nge yau. Henry ban syak sitom ne mentau Chris. Ban syak sitom ne menta ka jong blai. Hallelujah. Ban syak sitom ne ka benta ka jong try. Ban syak sitom ne ka benta ka jong blai. Tongin le ka mon ka jong try. Naduk ka do anot. Naduk ka mensem. Deka GM ka ba IT lon. Ka tien jo blai ka bangadan man pulia pedeng jo pi jong ne ka por ka ba kanta ka ong yang ai pi. Kita ki ba bad. Deka jing jao uman. Kanu ka bangi tray. Kanu ka bangi le. Ngilek deka do anot. Ngilek naduk ka mensem. Ngilek deka ba IT lon. Ngilek deka ba iye. Ki umat tiang ni syam. Habangi mat ke jing umat ki babang ki batiang. Hang tawan ke jing tengan. Wan ke jing suk. Kawan ke jing kemen. Pin yo ot kata ke jing kemen syabam jukot. Ya roh itrai. Hallelujah. Ublen kat kui fi. Ublen kat kui. Kena ke kubor ke balik kat bom sium troi ai. Banga pen siau pedeng yo pi. Ban pen ken mau pi. Ban ya tuah pedeng jong pi. Namenta ke boram ke jong trai. Syua ke bangan syam. Ngan duai namenta ke jong pi. Tu ni duai ne ke bor. Trai jisu. Ya rab ki long kepa ki long kami. Ki konsam la kan tebat syenrang ki basngap ki basya skor. Ini kubor ki jong me trai. Ker kui ki ablai. Trai ya rab le mi ki jisu be ye. Bakin syam me ka jing et ke baningkong. Bakin yai ne ka jing et ke baningkong. Bakin am pelait syuk ke jing et ke baningkong. Kin bat skam ke jing et ke baningkong. Kin am kan riak ke jing et ke baningkong. Kin im ke jing et ke baningkong. Kin yai ne minot ke jing et ke baningkong. Ke bakin syekri me ke jing et. Kin syekri me ke ba IT lot. Kin bot ye me ablai be et. Dai ne jing et ke bakin syam nengkong ke jing em ke jing kia me ko trai jisu. Ya rab iki ablai. Isnaila me ki try. Pediang keburam ngai syame try. Na me jisu biit ngadapan kene baro. Kerteng me jisu hala kertaru de. Amen. Ya ro try. Ublen ker kui fi. Ublen ker kui ngene ke por ke bakanta. Ngin se kendu awai pat ke por. Anda mun sim jong try. Dawan ra ki kubor. Ban pensingaw ban ya tu apdeng jong pi. Nam ta keburam ke jong try. Amen.